Tang 400 ka dor jong ka bai tiket, hynrei 1 lak ka prize kaba nyngkong bad haduh 25 tylli ki consolation prize. Kata ha ka jingïakop khwai khabam kaban sa long ha ka 10 tarik bnai 11 2025 kaba hap ha ka sngi nyngkong. Ha kaba ha katei ka sngi phim donkam ban lut por ar sngi, hynrei tang shi sngi hi ha kane ka sngi ba pynlong ïa ka jingïakop khwai khabam. Ha kaba yn buh jaka ha ka por 7 baje mynstep, yn sdang khwai ha ka por 9 shiteng bad kan kut pat ha ka por 2 shiteng janmiet. Te paralok mynta to ngin peit noh ïa kane ka jingïakop khwai khabam ha kaba kaba kham sngewtynnat hangne ka dei namar ba hangne phim donkam ban lut por ar sngi, hynrei tang shi sngi hi ha kane ka sngi ba pynlong ïa kane ka jingïakop khwai khabam. Ïa wan ïa wan sha ka jingïakop khwai khabam ïa kaba yn pynïaid hi da ki trai pung ha ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Ummulluh Laitlyngkot ha ka pung jong i Bah Ki Shabong. Bad kane ka pung jong i Bah Ki Shabong ka don hi marjan bad ka pung jong i Bah Teling Buphang. Ka tarik ka dei ka 10 tarik bnai 11 2025, kata ka mut kaba hap ha ka sngi nyngkong. Ka dor jong ka bai tiket hangne ka dei tang 400 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Katba ki jingai sngewbha lane ki prize pat ki long kumne. Ka prize kaba nyngkong ka dei 1 lak, kaba ar ka dei 30,000, kaba lai ka dei 10,000, kaba saw ka dei 5,000, bad kaba san ka dei 3,000. Ki consolation prize ki don 25 tylli kiba nang ïoh 1,000, 1,000 marwei. Te kumba nga la ong ïa phi ba ka por sdang khwai kan dei 9 shiteng mynstep bad kan kut ha ka por 2 shiteng janmiet. Na ka bynta ka jingïakop khwai dohkha yn shah ban buh jaka da ki temporary sticker ha katei kajuh hi ka sngi, kata ka mut naduh ka por 7 baje mynstep. Hangne phim donkam ban lut por ar sngi, hynrei tang shi sngi hi ha kane ka sngi ba pynlong kane ka jingïakop khwai khabam. Namar mynta bunsien hi ki paralok rawon ki la sngew jynjar ban pynlut por ar sngi tang na ka bynta ka jingïakop khwai khabam ha kaba ka jingai ki prize ruh kam da long kaba heh. Nangta ha katei ka sngi kan sa don ruh sa ka lucky draw. Ha kaba ka prize kaba nyngkong jong ka lucky draw ka dei 50,000, ka prize kaba ar ka dei 20,000, bad kaba lai ka dei 10,000. Ka dor jong ka bai tiket lucky draw ka dei 100 tyngka kawei ka tiket bad 300 tyngka hangne phin ïoh shi book. Ïa ka tiket lucky draw phi lah ban ïoh tang ha katei hi ka sngi naduh mynstep haduh ka por shon phi lehkai ïa ka lucky draw. Ki kyndon kin long hi kumba ju long ha kiwei kiwei pat ki competition khwai. Bad nalor ki dohkha rim la dep ban theh dohkha thymmai 3 kwintal ha ka 1 tarik bnai 11 2025 ha ka por mynstep. Nalor ki dohkha rim ka mut la dep ban theh dohkha thymmai 3 kwintal ha ka 1 tarik bnai 11 2025 ha kaba ha katei ka jaka ki don bun ruh ki kha rim. Te phi lah ban sa peit pynkut ruh ïa ka jingtheh dohkha kaba dei ha katei ka jaka ha ka pung jong i Bah Ki Shabong na ka bynta kane ka jingïakop khwai khabam kaban sa long ha ka 10 tarik bnai 11 2025 kaba hap ha ka sngi nyngkong. Yn ym shim jingthew satia ïa ki kha silver carp ne ki kha heh khlieh. Yn ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Bad yn ym shah ban wan die jingdie namar la dep ban ai wai lypa. Bad yn shah tang ïa kito ki nongdie kum ki tiar khwai bad ki bam khwai. Te na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki nambar kiba don ha kane ka notice. Te paralok nga tharai phi la shai halor kane ka jingïakop khwai khabam kaban sa long ha Ummulluh Laitlyngkot ha ka pung jong i Bah Ki Shabong. Na ka bynta kane ka 10 tarik bnai 11 2025 kaba hap ha ka sngi nyngkong. Ha kaba ka por khwai ka dei 9 shiteng mynstep kan kut ha ka por 2 shiteng janmiet. Ka dor jong ka bai tiket ka dei 400 tyngka shi ryngwiang uwei khwai. Khublei shibun.